Tingila ban ong ba longiing long sem. Kilong ka bynta ka ba don kambha ka jingim jongi don ki boong baga di ka school ka baningkong jong ka long brio man brio pat ki kimi ki pa kilong kinong hikai ki baningkong la da fikwa bo persa kurim un khalan shwa ya ukon jong pi ni persyang ti kat bala kum ki kimi ki pangi persyang kat bala iki kon lang jongi bakit minot ya ki jing pule ki jongki bat bon sin ki pep no ya ki school ki jongki dan ha bakim pendep la shain ha bikila shim ya ka jingkit kli kum bukpa kemut kami ke jing e namar balai kami ke jing e namar ka daw ba kambiang ka kamai ka kaji kini kon jong pin do badang det kila nalpa kamera pakai gidang sanru kamera ibat ke jongki ki sendur we Peit ini pa hilong kumno ki ba baru ne fisno bol kita nat ni kita nat jelas dia long kumno bagi ini pakai dem itu lo ke model di phone kita kayaknya adon ko jing suram man yo iba kejela mikhalia jong ikum koe ni kejela kiba babun na kinong shong ki Khristan handrai habade bat ka statistics jong ka Jingialeh san chieng langam baklang ilong baar din jong kami suram